Kane ka program ka dei ka analysis ne kynja jingtohkit halor ki khubor kiba ktah ïa ngi ha kine ki sngi ba mynta. Kine ki khubor ki lah ban dei kiba mih ha ki kot khubor bad kumjuh ruh ha ki social media kum ka Facebook ne WhatsApp. Ngi jied ïa kane ka kyrteng Ban Khan namar ba ngi kynmaw ba ha ka mynnor ki longshuwa manshuwa ki shait khan khnang ban tip ïa kiei kiei kiba lah ban wan, kiba lah ban sah urlong. Kumjuh ruh ngi ngeit ba khnang ban tip ïa ka lawei ïa ka lashai, ngi hap ban tohkit bha ïa kino kino kiba jia mynta. Kumta ngi pyrshang lyngba ine i jingleh iba rit ban batai bad lehse ban pynduna ïa ki jingkulmar kiba khraw kiba wan sha ngi khlem jingkut ha kine ki sngi thymmai jong ki Hynñiewtrep. Okay, take one. Ha kine ki sngi ba la dep mynta kum shi bnai, nga sngew ha lade hi kein kumba nga im ha ka jingphohsniew. Bun bha kiei kiei kiba jia kane ka, ha ka pyrthei ba mih ha ka news bapher bapher. Ka long tang kum ka kynja jingphohsniew te, jingruma. Nga sngew kum nga im hapoh ka film. Haba nga peit man ka sngi shaphang corona ba u la saphriang, u la ïaid baroh ka pyrthei. Nga teng teng nga shu poi pyrkhat ha lade hi kein, ngam tip phi sngew kumno. Nga shu poi pyrkhat ba te ngam sngew lah ngeit. Bad nga tharai bun na ngi ngim sngew lah ngeit ba ka jia kumne, ba ka don kata ka jingpang kaba mynta ka map ïano ïano ruh, ka kylleng surlong ka ïaid beit bad ka sar lut kat shaba phai. Hangne ha jylla jong ngi pat nga peit ki bun bha ki briew ki dang pyrkhat hi ba ka dang dei ka joke, ba ka dang dei ka kam kai. Ki la ïohi than imat ïa kine ki news, ïa kine ki khubor shaphang ka corona ba kim pyrkhat pat de ba ka lah ban wan hangne, ka lah ban jia ha jingim jong ki. Ki pyrkhat lehse ka dei kum kano kano ka jingpang. Tangba ngan batai ïa phi mynta ba kam long kum kano kano ka jingpang ba phi lah ju shem ha jingim jong phi. Kane ka jingpang ka dei ka khlam. Ngi hap ban kynmaw biang, pynkynmaw biang ïa ki briew jong ngi shaphang kata ka ktien, ka khlam. Man u snem ngi pynlong ïa ka Behdieñ Khlam bad ka don ka jingmut. Mynshuwa ki briew jong ngi ki kmen ba ki la ïoh ban beh ba ka khlam ka la leit phai. Ki la ïoh ban beh ïa ka. Bad mynta la ar lai pateng lehse ngi la im suk, ngi la im san, ngim kynmaw shuh ïa ka khlam. Tangba mynta kane ka corona, ka jingpang corona, kane ruh ka la wan pynkynmaw biang ïa ngi ïa ka bor jong ka mynnor, ïa ka bor jong kato ka jingpang ka khlam. Lehse ngi pyrkhat ïa kane ka jingpang na kata ka liang ba ka dei ka khlam, ba ka dei ka jingpang kaba lah ban pynduh jait ïa baroh kiei kiei ba ngi ïeit, ka lah ban pynkylla lut ïa ka imlang sahlang da ka bor jong ka jingktah jong ka. Lada ngi pyrkhat kumta lehse ngin kheiñ serious ïa kane ka jingpang. Mynne mynsngi nga leit, nga hap leit shim mar bam mar dih. Bad nga leit ha Rynjah. Ngi don mano mano ruh ba tieng ïa kata ka khlam. Ki ïeng kai tu, ïa shong kai, mar syndait, ïa synriah, ïa rkhie, ïa jyrhoh, ïa bam kwai, ïa bam, ïa dih sikret hangto, mar ki. Lada nga pyrkhat nga ong te, la ka wan kane ka jingpang hangne ha kine ki lum jong ngi, ngin leh kumno? Ngi sait lah, ngim don jingshaniah. Bad ngi don tang kata ka jingngeit bieit ba kumno re kumno kata ka jingpang kan ïeh ïa ngi. Come on, ya. Ka la ïaid baroh ka pyrthei, ka la poi sha ki dewlynnong, ka la poi sha ki jaka kiba kham advance ban ïa ngi. Phi tharai kan ïeh ïa ngi? Balei? Na kano ka daw? Te na ka wan ruh, ngam kwah ban pyntieng ïa phi. Na ka wan ruh, lada ngi nang ban sumar ïalade, jngai na iwei iwei, sait ïa la ki kti, Kita kim dei tang ki kam kai. Pyrshang ban ïada ïa ki khmut ki khmat jong phi ba phi mih shabar. Kita kim dei kiba kam kai. Namar ba phim tip, phim lah ban ïohi te ïa ka. Dei ba rit bha, phim lah ban ïohi ïa ka. Ka kynthih na uwei u briew sha uwei u briew. Ka dei ka khlam. Ki briew jong ngi mynshuwa mynta ki sngewthuh ïa kata. Ki bun ma ki khana shaphang ka khlam ha ka imlang sahlang jong ngi, ha ka culture jong ki Khasi hyndai bad ki Pnar hyndai, kiwei kiwei jaitbynriew ha kine ki lum. Ki bun ma ki stories jong ki shaphang ka khlam. Ki don ki briew kiba shem jingeh bha ha kane ka por. Ki briew kiba duk, ki briew nongkyndong, ki nongbylla, ki nongdie madan, kine kin shem jingeh bha. Ngi hap ban ïarap ïa ki. Ngi hap ban wad ki rukom ban ïarap ïa ki, khnang ban ïada ïalade bad ban ïarap ïa ki ruh. Ïa kito hooid ngi donkam ban ïada, tangba phi ki briew ba la nang ba la stad, phi ki briew kiba la shai, phi dang neh kum ki bieit, haba la ai hukum ka sorkar ba phim dei ban leit ha ki jaka ba bun paidbah, phi ïa leit. Haba la ong ka sorkar kham jngai na iwei iwei, phi ïa jan beit to. Ngam tip shuh. Pyrkhat bha ïa kane. Lada ka wan kane ka jingpang ha kine ki lum, ngin leh kumno? Tang ka NEIGRIHMS ruh ka don tang kumba 49 tylli ki ventilators. Phi donkam ïa u ventilator, phi ïoh pang kane ka jingpang, ma ka ktah ki doktor. Lada ki briew ba dih sikret lei te ki doktor jong ki nang tron shuh shuh. Te phi donkam ïa ki ventilator, ki don tang 49 tylli. Ki doktor kin sa hap rai mano ban im, mano ban ïap. Namar ynda la poi ki case ki 10,000, 20,000, ïano kin ai ïa kine ki ventilator? Tharai na phi combine ïa ka baroh ka jylla Meghalaya, ba bun duh lehse kan dei 200 tylli ventilator. Mano ban ïoh ïa kito ki 200 tylli? Ki doktor kin sa hap rai. Namar kata shuwa ba phin poi ha kato ka pud, pyrkhat jngai shuwa, wat long kum ki bieit, kan maw biang ïa ka bor jong ka khlam, kan maw biang ïa kata ka ktien jong ka khlam, kan maw biang ïa ka khlam. Ki briew mynshuwa ki kohnguh bad ki sngapthuh. Kane kam dei ka curfew ba ïa pynïap briew, ba ïa dung u Khasi u Dkhar, ba don ka jingïadawa ILP. Kane kam, it doesn't care. Kam care phi dei Dkhar ne Khasi ne, kam care phi dei u riewspah ne uba duk. Tangba kiba riewspah kin kham don chance ban ïa kiba duk, kam maw bha ïa kata. Tangba shuwa ba phin pang, ïada ïalade kin. Balei ba phi kwah ban mad ïa kata ka jingeh? Kiba dang khynnah ruh, ynda phi peit bun ha ki video kiba mih na phardi phareng, ki bun kiba dang khynnah ba dang samla kiba ïoh pang ïa kane ka jingpang. Bad ki shem jingeh bha, ki ïakhun la ka jingim, ïa ka, la ka jingim. Ki ïakhun na mynsiem baroh kawei. Kito ki dei ki ri ba la stad, ba la nang ba la stad. Phareng u kham bha ka met, u kham jrong, u ïoh bha ma, jingbam babha, lyer dang kham khuid. Bad u shem jingeh haduh kato ban ïakhun ïa kane ka jingpang. Sait ïa la ki kti namar kato ka khñiang ka snoh beit ha met jong phi. Bad lada phi sait, phi hap sait kumba 20 second ïa, namar ka pynpra ïa kito ki kynja umphniang kiba don ha met jong ka. Ka umphniang bad ka sabon kum phi tip kam ïadei. Ka sabon ka bam ïa ka umphniang. Kumjuh ruh 20 second phi lah sait ïa la ki kti. Kaba kongsan eh, jngai shuwa na ki paralok ruh. Kren ïa ki paralok lyngba ka phone. Lane ynda phi kwah kynduh ïa ki ruh, kren kham ha jngai. Peit ba kin ym synriah ïa phi. Pyrshang ban ym kren directly peit ïa ki. Phi lah ban kiar shipor. Kumba nga ong ïa phi, dang lah ban duh ban ïakynduh paralok lai bnai. Ban ïa kaba duh ïa ki shi rta. Wat nym shah ïa kane ka jingpang ba kan saphriang. Pyrkhat jylliew bha shaphang ka khlam. Khublei shibun.